kumno bialong ngarang ko ka jingkali kabang kwa ban bu akhmat pesa ban kata ka jingkali ka dei kamde banga phalet ne banga dom la ne banga thau ngashu kwa ban tip sisa ya kini ki juba ma bat kata ka jingkali ka dei ba ka ka jing no asinyang jong ka UDP ka United Democratic Party jong ka ri Meghalaya ni sha ka imlang sal okay tongan kalibeng sesin ka ka jing no asinyang jong ka UDP sha ka jala Meghalaya sha ka imlang salang ngan kali ni jing kali ba mentala arlai sarkar menta ka UDP ka don bet hantu ka don bet ba ka Congress menta ka don NPP dawan BJP ula se kindom be BJP ru kumta terter te kabiang kata ka pingi ba ka di ka parti ka barang don ka bor kadang don ka jing ie jung pat ba ka tangba ha ka ju ka por nga sukwa ban tip ki an ki jing pen kala sya ka babha ya ka imlang salang ba ka UDP kala kenya bat kala ai sya ka jala ni man por mga inga ngam tip mo nga pandi mga bakla tama mga por mga inga kot kubor nga puli internet nga syamit ba karibe ka NPP la ni ka Congress ha ka soka ba minchwa kiba thau yagi an kiba mo kibi gi nomi khamat jung ki ba mi khamat ki ba ong otong ile ne gum time ne ni do kam ne ka ni do kam kini maki kibi shimi khamat man ka sansam UDP uyo shong suki ba but uyo shong kali light sao ben tangba pala na kata ngam datip ha tapi ke baka le kani ka party na benta kani jara tanga ko abentip na piesa nga kali kani da ka jing khut misim nga ko abentip sha ki ba ka UDP ka jule Baradon kinu ki pare na UDP ke pe kani subha ay ka report lani kinu ki kot klop ki ba phi pensapriang hapreng ki pajba apreng ki member jong PSR ngako apan pej ngako apan puli khram ngana apan jure te kubli sipun sumba pensapriang ni video but sumar hele kubli